Kawai ka samla kabadai ka kun jong ki he spa ki kme ki pa jong ka ki dai ki ba em ke tulap ka ba he bat kane ka jingyo ka jong ka ya kane ki ya kine ki kme ki pa ki ba he spa kala penlong ye kane ka samla ban em ban ya sngoba halaga jong ga jing em kala penlot ye ka por ha ga jing sngoba baro kumta ki sngi ki por ki ya kane ka khon kala samla rang ba bha bat kala em kala ya bat ki parlop jong ka na ka wei ka por shaka wei ka por ha ki jing sngoba Henry ka ay kabas ngosi kalong ki kmi ki pa jongka ki tap daga jing ngosi namar bagane ka khun he jongki ka em ka ya ha ki jing ngoba pruthai khlam tip yo blai ka ra ka penlot ya ka spa ka phau balaki lot ki jor banya bam ya di ngoba bat kene ka pruthai laki persang ban snang ban kentu kam syam lakong lagi persang ban keren ya ka ai syapang ublai kam syam lako lagi ong balai kon pim lach jing seng kabon kita baka habaki kimi ki pa ki ong ya ka ban lach jing seng haga sngi utrai kumne henry ka ai laga jong ga daw bangan le kumta ngan lech shata Ikmi kik pa kala senang katno ru enrei kam nyau kuar sadia kala em bat kene ka purthai bat ka jubab ya kikmi da ka pen thang hingang kikmi kik pa ki yo sngawi kata ka jubab kila sngusi bat kala ong ya kikmi kik pa haba kila senang ya ka kat bangadang samla ngadei ban em sngoba ko me ko pa paki kimi ki pa kilo ang em kon kamlong kumta pidai ban kala bamut henry ka jubab jong kene ka kon ka ang ngan sa kala bamut shiwa ban dekat men siem kum bakalad bamut udakah halor gading puna ngan sa kala bamut enda shuaban dekat mensiem ko mau dakat ukala bamut halor gading pna ong kane ka samla ya ki kimi ki pa hapdeng jong ka jing em ka ba kom kata ki kimi ki pa kimla le ai kila shya grandiao kila snow diao baro arngot chikmi shikpa namar ka jing bamla ban le ai ya kane ka khu Henry kat bagi dangi syong sngosi anta rengkat baro arngut shikmi shikpa kane ka khun kalami no kalalej jing lej no bat kat bagi dangi syong rengkat kayeng kesam ki khun ki baret shaden ha ka jing sngosi ki syong anta ban perkat ya ka khun ka balajot ya ka khun ka bam kongo ha kata ka puar kawan kapun ko bat ukpa ula syem ye kata kapun mare keren ye kata kecing keren bat kita ki beri ki papun usngo wela die baka beneng kala dom ngai namar balai bakata kapun kor kabawan hagata kapor kaya thu ye ukpa baka khon ka jong o kala khlat no haga jing sha accident Haga jingnya jong kaya kakali kalaya aksiden bat kawai bat kakali bat kalayap no hangta ukpa kata kapur usngau baka beneng kaladom bat uken mawi kikin tien jong kakon kabaon ngan sakalabamut enda shuaban dukut mensi Henry kabas ngusi kam shamayo ban kalabamut namar baka jing em jongka kalaj no kendit namin selapur thai kani kalawan ra ka jing susi ya ka ying desam
lawan ra aru kajing sngosi thang bar kajing kabai nong jong kajing yap ye kata kesam ki para bangai bayi agane ka por kane ka khubor ka ong kajing bu teng ka syukur ya kajing em jong kane ka samla ki don bon ki para bangai hagine ki sngi ki ba kajing bu teng kala syukur ya kajing em kristan jongi